Yero itrai sesin pat ngai keblei pi paro ha kerteng ke badan bor ke jong trai. Te ha kan ga video ngakwa bangan yathu ep nama don kaptu kan ne giba pak masih cenga giba ong yang kong ngakwa bani kendu ep tele se don apa deng jopi pim jutep ba ngaju kendu ru yaki brio giba kwa bani kendu ban nga te phila ban bani kendu ban nga ha kendu kendu ka siru tang ba pede ban kol shua pat yang nang bangan tep ba pinwan namar teng teng galet mga shing jongki teng teng kilet maki shane shabadon mga te ka bhai phi ba pin phone chua ba pin wan te nang ba pin nam sa ai ha ba phi wan ban wat yang yo ba ha ba phi wan wat yang yo ba pim shem te ka le no ai kata ka jiwan ka jong phi te nga dwai yaki benta barok khot hi ha ka jing yan dan ti ka jong phi ka ai phi don kam le se phi pang le se ka don ka jinga pat ka jinga pra le se phi don hapeng ke jing dok ke jing kurdo ha kino kino ki benta pila ban ban bania shem bat nga bangan yo bania rap e phi lang ba ki jing duwai te na kam ta ka purom ke jong play yero itu